It's a great thing to serve the Lord, walking in the light of God. Sing walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Kakasi Student Union ng Port Circle mentaksingi gilalet berjengok berkemi iki konsuat hamos sentai Children's Home kabade ke jakari konsuat balapet berkemi dakari boy sinot Shibentaru banyo ya kemen Christmas lang batki dakaba ot ki bat samro iki jangkup saat syaki kat arngut ki konsuat ki badon hakate ke jaka Kinong yalam kaseng ki SU nong Port Circle hakajeng yalam usamla John Lengdo President samla Bashan lang Karshan Lor Secretary bat ki wiki dukot kilai shim ya kani kasen jam ban let jengo ya kate ke jakari konsuat kum ka jing pai khmat lem ya ki jing don kam jong ki konsuat ki basa hakate ke jakari konsuat hamau sentai balasa khilang ru daka jing don na ikong dari shamalai Superintendent bat ki wiki nong peit nong khmi hakate ke jakari konsuat Hakate kasngi nakaliang kaseng kalayo ru ban yashim bentada ki jingroi Christmas ban yarwai bat lekmen bat kite ki konsuat taka jing yashim bentalang kabalang ukris paham sim. Buat bahasa ila pi buat saya bersyukur sebelah McDonald Company. Ide wan sisa warjri beautiful lapang. Bersyukur sebelah ban pensengan. Buat saya balana lang kumdej. Amisa walang. Ikermen skemba hot kita sibun ki hep ki bret ki ba jingai ba ki ba sakamale se ki bom don kita ki nong pet ki nong sumar re ni shan ya hapi ba pinang la ba keler ki kti ki jong pi kat kabor ke jong pi bala isin e na menta ka lawe ki jong ki ikermen skemba pinlong ki ba yatli habini trei kano hot klem ka jing tali ngim la ban le kano ka kam ni suntu ni du hang ni hapo ka ni ka jaka ada ngim yatli ki staff Nyemla ban pelong ki hep ki berit kumba pio i kumne idon kam kata ka bensim ba ngin ya treilang ka bensim ka jing ya sutho ka bensim ka jing ya teli kan bensim ka jing ya snutu iwe ba kumdo ba ngin nang la ban petelun namar kani ka jaka ba pio i ka dig nam ta ka imlang ka salang kam dei ka basuk bangin Tray ka no ka kam klem ka jing teli la ne klem ka no ka jing sutho jing mot henre ni ai ngu yo ublei un yalam ni iwe ba ubut sutho ngi iwe ba kum no bangin nang la ban ai ta ki jing start ki jongi ho ni don khat ar ngut ki don le sing la ban ong khat ar jing long te ka dei ba kum no ba ni nang la ban yalam ban petin ti ki kum ba pi i na hadu menta kini ki khna ki don khat ar ngut bat ni don ru ki bangi la pen mi na kini ki jaka baro ki don khat san ngut te kinok tray jongi hang ne kidan riungut POE hang ne ngade ikong dari Shamalai belong superintendent kidon ru PO idi provision officer idi DPK Binong tingi don ru house mother idi tu sebonong ba ni don idon ikut ru hang ne kapor idi Anisha Lendo bat ni don ru iwe helper ibadi Anisha Aninda Khandek bat ni don ru driver bat ni long ru ida rajing sui bat ni ai kublei ru pi in advance New Year advance Christmas so kanong ilaw yo ita ka jingwan long breu jong try jusu le se pi1 hang ne ga jaka banyen nile smog tenat namar ka jingwan long breu try jusu but ni ay kublay advance New Year ru yapi le se don kit khat jong pi ki bom don ha ka ne ga jaka ni ay yakiru ni ay kata ka jingkermen makinang la bantre hoy hangne kadai ka Riboy Presbyterian Synod Children's Home Girl Mausentai ni short form ya kan tang RBP nambar kala jerong te kadai ke jingpet mi jong ka Riboy Synod bat ni trai lu bat ka District Child Protection Unit trai pitip hai kata kabadan hapo sajer ni trai lang bat betulun ya ka kam jong ka ni ka Children's Home bakumno bangin nang la bantri kambahan namanta om bangi kinong tray ru ni tray tang nang ta kanay Children's Home ni tray ni mi sabar namanta ki hep ki beret ki badan hapo khat pras nem nim tray tang ha kanay ka jaka oi
ngi pet lang kini ngi do ngi pet ru kiwe ki chnong ki thau ki ba ngi ha ban tre Labadong adi ikimi bab penhe pensan ini ki hybrid kumong ketendo tangu ba dung thorya suthu ka jingpang ai phir ju ikong ka chinge phi ki bun ba ban penhe pensan ki khat arngut kambe ba kai wala da ki jan ki kimi ki paru ki chem chinge ki ta kam ta mi phi ki hybrid ba phi dan bok ba phi yo ikong bela ban sakri ila ban semar hok e wala da pim don su kimi ki pa te kene ke jingwan rakhi adban Christmas jungi kum si benta bangin ya pan kemen nane bingin pasobha ya phi la ke jing isadan mas ajirwa ya phi ning nakliang jungi sa bani ot tau ke le bandang jing ai sobha ya phi ngape apai sa phi ke habret nomor ngi ilong khusbet imla penpiang kum penpiang kiwe ada tuhun ya ke ba yo bat ke ba ai ba pyo na kane ka ying ka bi ai no sne tuhun ya ka taw num kwa ek tar ma ngi hi ngila la thau ba ngi long ban ha the ngi sa ni ngila ja ba ngi logom ne te phi bata phi dang e pule la sha si kin la he la san pila li school ada pila he lasan pila la ban yeng la jong ka kejat anta pila yo ki kam ki jam anta pin sala pin tit ek jun kam batru so borong e pi ba hadil la sai si onda pila he ba onda pila yenga kejat la jong ba so ba phiru pi rap lang ye ki we ki ba don ha jing jinjar kuma pilong pi menta ada ka por sai kit bok yang e pi ba ubleu na kerkulangi baro kumjuru na kalyang jungpi ba pinbu ulem kata ka jingdwai iberek jungpi nam ta jungi kum kinoi lam seng balang ka isu bangidala ban tulun ni kam jung seng ba kinala ban don ha ka amet ka bosot ba klan ne da pek har kum long kan ka ri khisi jungi menta ka i kum ba jija teng ha ki banai bala dep pat mentai ti teo bala dep i ba ibon ki jingi ba ki tas kha khulung ki labrat asa tas kha khulung ki labrat speng khana ni kini bro ke long ke jing susi mang da berkat ro kam don chimut ro kata ban irki kata Christmas re to kata ban le shonga sa bishar he ban jrong angik stem kata bro inum ke num ja shu kini sakmat sa singan ai kublei lang ai pi baro kulum pat sai sin kan tulang pir ban bu sai sin ba ke jidwai nam ta jungi